Pikenok pikenta yang alai pujat. Kam lele. Tambah kejubab kabang adaiban ai dei syaute bersejrong. Ngamdon kam menjubab ya kini kiput kiplang. Kabang adon kam menjubab marway. Hai kam rarit menstet menmit. Ngapai syaute nong bu nong tau. Nama dei mau ubah khot yang abangan sekri. Badai ma'uru uban sa simno yang hakan nunggu kapor. Sengap tang hang neru kat ya kibriu kibla tau koridor bat kibla ken koridor kat dau tau nong tau ru. Nang hi banyu i lakum ki puj bat ki pelang. Tingin ya ong syukum no. Dei satang ubriu uba bikin. Uba yo i lakum ki puj ki pelang ya kibriu. Dei na kata kadauken salek kelumar wat yaki prabriu ru. Hato long se ban penlong nong elam ya ubobit lane hato long se ban penlong nong elam ya ubriu ubayo i kum ki put ki plang kat ya kabor jong upat ba saya perkat himapi ki para pat ba bait lane susu hato ubriu ubayo i lakum ki put ki plang ya kibriu hato udang donse kata ka jinge tip lem lane hato udang donse kata ka jingmut ka jing perkat kaban wanra ia kata ka roy kapar hapo jong ka jela ka jongi sisin ubriu ubalai kum yaki put ki plang wat yaki prabriu kabamut ba ulayap no kata ka jinge tip lem namar ba ka jinge tip lem hi ka trekam tang lada ngiyoi kum ki prabriu tang lada ngiyoi kum kita ki para jing tau ki ba koridor ngin ya ong syukum no, ngin ya kren syukum no. Wat ya kita ki briu, ki bolong ki jing tau ki ba koridor ki jong ublei. La syuyo ino kum ya kita ki put ki pelang. Kar ba ublei pat uyo i ya ki briu, ki ba ula tau. Kampalat ban ya ki maulenai. Kampalat ban ya kita ki angel ngala abonong. Kampalat ban ya kita ki ki jing koridor ya ki ba ula bu hasla jong kaneka perthe. Hato ngila asiban pediang lani ban penlong nong ayalam ya uta ubriu ubala suyoi kum ki put ki plang yela ki para briu kum kini ki jingkren hi nga ong epi ki dei ki bodon hapok ka mensim bat ka do nut ke jungu namar ba kum bangila tip hi ba kam dei ka jingkren kai ke jungu wat ong ba ka dei ka jingkren kai namar ba kum bangila tip kat uta deputy chief minister ne kum uta nong ayalam ubarat ba hapo jongka jela ka jungi pidang mut Ukren kai jukren kai Ukren ya ka basisha kade na kata kadao ba kumba ula onghi une uba prestun ulai i baki pat ba kilong ki briu ki ba bit hadu kata uyu i ki kum kita ki put bat ki pelang kade na kata kadao usluru ban kren da kini kikintin kat hadu ko ba ula ong ngipin bit man kasan senem uong pen bit hang ne pi pen bit kamut upen bit man kasan senam ki ngobru man kasan senam kata kadai ka jingkren ka jongu te kalong ka bamae hadu kata ban yo ya unong elam ubayo i kum ki put ki plang yala ki jong ki pajba ki ba kersan ki ba penjob ya u hakapor ba uyele ya ka election kat hadu ba uyo ya kata ka burong perthe ka bangila bonong kum uta unong elam hapo jong kajela kajongi te hato kabama sisu kolong ba ubriu barabor hi boy ikum ki put bat ki plang kadon ka jingma ladang ngiyai peteng bantung nong elam yakum une ujaj briu kata kadai ka basisha namar kum ngintip kumangal omene wat mud Ukren kai ka kabami na kasuntur ka jong briu kadai ka bodon hapok ka jingmut ka jing perkat ka jungu kadai ka bodon hapok ke mensim bat ka donut ka jungu kadai na kata kadau kami sabar kadai na kata kadau ka pau sabar kadai nang ne ken pa ngindin o banang ban bisar ngoi pi ja ayu lada ngiyai peteng bentung jakum kini kinoi lam ki bei ikum ki put bat ki pelang ya ki pa lane ya ki prabriu namar wat ubler kum ong mene wat ublei ubala tau yang iru umpan i kum kita ki put ki plang ya ki jing tau ki ba koridor udah ken koridor hadu kata ngilong ayu mangi ki briu ki bala banyu i kum ki put ki plang wat ialah ujong upar